Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naga batesi TV ni pediang supaya pi barok syakimat kimat mentaka yo lengka ka khat Tarik u Jymmang arjar arpun riu. Ngini sedang dah kimat Khubor na ke Jylla. Kajing pa ka sorkar Jylla ya ki pulit ka kenhon SF10 sya ka senong lapangap rengkat ke jing seran lang jong ki pulit ke West Giant Hills District kala pulam penman namar bagi nongrep ke senong lapangap kim sim layo la setia banrep hagi lengka namar ke jing persyak ke bajur na ki karbi ke sorkar Asam kala pak kumbasan sepangut ki pulit sya ke senong lapangap hadien bak sorkar Meghalaya kala pak ya ki pulit SF10 bat ya ki pulit na West Giant Hills District ki ban senran bat ajingnya da ya ki kasih penar ki bertemu ban late rep sya ki lengka la jong ki badon hapo upur usam jong ke senong lapangap ki garbi ki lapan ibor barok sisngi ya ki kasih penar bat ke jing temu ban late sya ki lengka rep ru kala pulam namar baki garbi ki la siat ki jeri siat sim Wei nong rap nak senong lapangap yau balatip kerteng kung ba let the car ula mensau jor na gibenta jongga kli hadien bagi karbi gala siat da ki jeri siat sim ya ki nong rap kat ba kidang hiar ban le rap sya ki lengka jo ki hajan ka senong tak pat West Karbi Anglong District Assam ka senong ka badon hak haput bat ka senong lapangap ka bahap hapo West Giant Hills District Kylleng kami giba persyak ya ka jing bu karkhana ka Shri Cement Private Limited ha ka senong daistong da ka jing ai jing bet jong ka elaka nong kle bat ka dorbar senong daistong kila yam bat jau umat hapdeng ke surok hanong ba shalong ne ka sngi gat ba kidang tor sha office secretariat rengkat kidkhot ka Jaintia Students Union bat ka Jaintia National Council Bandawa ya ke sorkar Jylla baka deben pensange mardor ya ke jing persngo pait ba lani ka public hearing jong ka Shri Cement Limited ha kaban perlong ha ka arfu Tarik u Jymmang arjar arpun riu da ka Meghalaya State Pollution Control Board banti yo motion naulum serman badon hapo ka senong daistong u General Secretary ke Jaintia Students Union usamla N Mukhim ula keno bagi board sensyar jong ka elaka nongkli kala penon kam dagi mafia ban kang ye gipat ba ban lech ki public hearing tang namar baki yeng persya ya ka Shri Cement Limited ban snai ya ka karkhana dobilat ha ka senong daistong East Giant Hills District Kidkhot ka Jaintia Students Union bat ka Jaintia National Council rengkat bat gipat ba ka senong daistong kila wan khnang senong ba selong bantur se secretariat kila syabat ha shiteng lenti ha ki bor pulet bat ki magistrate tang kumba sispa mita swaban poi se secretariat Kidkhot jong kini ki arseng bat ki pat ba kila rai ki plakat ban penrem jur ya ke sorkar Jylla bat dawaru ban pensange mador ya ke public hearing ti motion jong ka Shri Cement Limited Usumbun Menteri Rang Ba ka Jylla ba sniaw halang dhar ula ple ya ka slem trekam bapura jong ka Krishi Vigyan Kendra ha ka senong Wayajer West Giant Hills District Ya kani ke Shlem latip kum ka Krishi Vigyan Kendra Agriculture Science Center ICAR Agricultural Technology Application Research Institute Zone 7 on perlong kum ka jaka pedeng ban ajing kai ya ki buit batmai bat ki jingtip batmai ha garap karyang ka jing penroi ya ka sap bat ka jing penyar ya ki buit tmai ha pedeng ki nongrep jong ka rilum Jaintia UMLA ke Shangpung constituency uba coming one ombon ula play pai ba ya ke jingking ya ikjat ya ka balasna halor ka wa umyurem ka bahap po snong laiska Shangpung po snong ka balakon saupho khandai lak khandai pho pra hajar new spot tengka balabay lengba ka district mineral fund Kipulit kila hiar syakisnong penter ban klong ya ka met jong ba tropimos kong maulo ya ka balatep nado ka kendai Tarik uyayong arajar arpun rio kenang bagi dikhot ki bahir na shalong kin yo ban le ya ka postmortem hangtuhi halum jingtep kani kalong namar bau pa jong ba tropimos ula mudui da ka ejahar
bat u kenok ba ka jingyap jong khun jong u kam dei bau khat hi yala ka jong ka jing im kum ba ka kemi kala kam rei ula ong ba ka jing klat jong khun jong u ka dei bait namar ka jing sha bom sha tiet haurang ba snong bat ki VDP jong ka snong penter nakaliang ka yeng ka sem ka lawan ban sakhi dau khpa jong ba tropimos katau ba net bi wet kongs do u bat human arkme u ba jison kong maulo usim kahima menlim upa em ainam manix em ulapan syai baya ka attendance sheet bat ya ka proceeding jong ka jingelang ka balalong ha ka pratarik Jymmang arjar apun reu lapa sheying bishar klam kano ka jingle thok bat le syukur hadin bakala don ka jing ujor mokot duma persyai ka jingle niam karai menlim hima menlim upa em ainam ula ong bakat kum ka jing tho kam shimla kadau batang ki menteri nagi sankur bat khatwei kur ki badang bat dang kso e ka niam tanrai kila ban le niam hagarai melim hima melim bat ula ong ru ba ya ki menteri la jet hi da ki kur sya ka hima bat nakaliang jong u don jing tip satya lagi menteri ki dei ki badang don ha ka niam tanrai la ni ki bala kelas ka niam kristan kawai ke trokit umpniang petrol ke badoni number AS North Sun AC Pyrthei line rail kala khongpong ne hakapor kumba khat advertisements ni on the poi hakashnong mukundur wa monsu West Giant Hills district kat kum ke jingtip bala yoklum laya thu ba kani ke trok kadai ke badangwan shlong bat omla ban tip na ka e ga daw nrai on dala poi hakashnong mukundur wa monsu kala khongpong hapdang surok next step hakapor kumba khatwei beji AA kaladon ke jingja accident ha henriu mer upper Shillong ha kalat benlet sham matilang part hagani ke jingja ka skuti ke badon new registration number ML North Sun Z khandai san iwei khandai kabalanya do ba jenong bri arpsan snem karta kabawan nagi thain new mer karatan ra e ke bolero ke badon new registration number ML North Sun K iwei not Ariway kabanya ruba lar bor kurwar san news nem karta mentang ni pai syakimat Khubor na kelengkari kipai ba kila pendap semam ya ka Central Stadium negasni kat bau vidi satisan ula kiu shaloran san ban bam smai kum menteri rang ba uba khat lai jong ka Jylla Kerala ka balong ka dak jong ka jingwan pai biang jong ka sarkar UDF balayalam da ka seng Congress syakabor hadian ship house nem kalami ke jingye per jengmut hapo ka seng AIADMK hadian bakila don ki kenhon ki baya pat na ki babon ki benta jong ka Tamil Nadu kinong kersan jong u edapadi ke Palaniswamy bat ka kenhon ke bayalek persya ke bayalam da ki menteri sarkar barim katau SP Velumani bat u CV Shanmugam ki penibor da ka ba khang ya ki office trekam jong ka party ka AIADMK kala don mentah pedeng kejingnya kenaan apa ke parti hadian bau menteri barim u semalai ulapan benaban resign no na ke parti da ke kedawi ke jing bom skauhun halor ke jing trekam jong ke parti bat kenoru ba ula syale bempusyeshu dagi snem hadian ke jing yap jong ke menteri rang ba ka Jylla Kementeri Rang Ba Barim ke Jylla Delhi ke Badairu ke Nongelam Jong ke Am Admi Party ka Atishi Marlena kala ong ba watla ka Enforcement Directorate kala yai beteng ban penolong ya ke jingkhenra henrei kinomla satya ban ya da ya ke BJP Hagowa ka Atishi kala penmi ya kane ka jingkeno hadian ba ka ED kala khenra gi jaka ke badon jinge dei bat u Dipak Singla ubadai Nongelam Jong ke Am Admi Party bat kiwe Hadelhi bat Hagowa ka Kuki NP Manipur ka way nagiseng bahakli do jong ka judgment riu Kuki ha Manipur kala penjalan syusyu e ka jingkhang kerdep hagi jaka lom sa sau pupra kanta kum ka jing persya ya ka sarkar ba kamshim lala ban pelaj im ya ki nongshong shnong ki bala syak kem ban penurlong ya ka jing dawa
ha ka jing khandra ka bajur ya ki kanhun kai drug ki ba trekam na khaput ka India bat ka ri Myanmar ka Narcotics Control Bureau kala yokem ya wei nong kai drug ubadai na ka ri Myanmar baru basa ha Delhi lai tho ki khubor sanchar Laingot ki doktor bala kena baki trei haki Sanjivani Clinics ki ba trei kam hapo ka National Health Mission kila syakem haki pulit ong ki hek sorkar shua kani u doktor u batip kerteng kum u N John Cam ula syakem haki pulit halor ke jingle tok ya ka cardiology postgraduate degree but puit ru ya ki nongpang ha demo Madhya Pradesh Kihek sorkar kilai tok ba kendaingut ki brio kilai yap. Hadien ba ka wei ka trok ka ba penher step ha kalaya tengku bat ka wei ka kali Maruti van ka ba wan na Uttar Pradesh Lakhimpur Kheri. Kani ke jingja kala ja hajan sisa ya ka ba don ha surok ba National Highway New Spa Laipo. Kala ja ka jingi ther kuli ha pedenggi pulit bat kirunar ha ka wei ka shnong ka bahap apo ka jingkmi jong ka Marwa Police Station ka badan ha Siwan District jong ka Jylla Bihar. Ha gani ka jingja wei u nong diksiar ula syakem ha ki pulit. Kala ja ka jing plo ding ka bashir khaib ha ka wei ka coach jong ka rel kit brio ka badang lech ya nong ba patna jong ka Jylla Bihar. Ha gani ka jingja amshim ladan mano ru ba mansaw layatu ki he sorkar. Mentapan ini pai syakimat Khubor na Kylleng giri ke Pyrthei. Artli ki lingsun ya pom jong ka United States kilai tengku ha sun beneng ha ka air show ka balalong ha Mountain Home Air Force Base ha Idaho. Hadien kani ke jingja ki bor peniai kila hapan kangker dep no ya ka kat lingsun bat ban pensange no ya ka jingkilan jong sipai sun. Menteri Rang Bado jong ka Israel Benjamin Netanyahu baru Presiden jong ka US Donald Trump kilaya keren halor ka jingya kun persya ya ka Iran lengba ka telefon ong ka Khubor kan TV kepadai ka jong ka sorkar Israel katanat ia dari jong ka Saudi Arabia kala pentip ba ka lala ban khanglat ia ki lightly ki drone ki bala rung sya ka hau jong ka ri ba la siap na Iraq ka Public Health Agency jongkari Canada kala pentikna baga don ka jing ya bit ya ka jing pang hantavirus how way unong le jing le da galing sun bala sya set slong menta ha British Columbia hadien ka jing le test ha ki laboratory laong ba ya ki nuksa le test na British Columbia la pha sya ka National Microbiology Laboratory jongka agency ha Winnipeg na ka bentaban pensisya ya ka test Menteri Rang Bado kari India Narendra Modi bat Menteri Rang Bado ka Sweden Ulf Kristersson na kasngi kala yasam markalyang ya kijing ais ngobha kumshi benta kijing kenmau buram yau Rabindranath Tagore ban penpau ya kijing ya dai ka bejeliu ha ka culture ha pedang ka India bat ka Sweden Menteri Rang Bado kari India Narendra Modi ulai kenduk ya ka Presiden jong ka European Commission ka Ursula von der Leyen nin kasni bat penpau ya ka jing ya hab jing mut ban pen klan ya ka jing ya dai hap deng ka India bat ka Europe kam tam ka jing ya soi ya ka India EU Free Trade Agreement Kim Jong-un badai nongilam jong ka North Korea ulak hot ya ka jingyalang bat ki officer bahakmat jong ki sipai ban penklan shushu ya ki kenhun sipai ki basa ki ketem jong ka khaput basyati jong ka ri ongki lat patai Khubor jong ka Jylla ka India kala penpau ya ka jing smokhia ka bakrau halor ka jing sya tombor daki drone ya ka Barakah Nuclear Power Plant ha United Arab Emirates da ka baong baka ni ka jing ja ka long ka bama bat ka bala ban wanra ya ka jing ya kan at ka ba he kitu kilong kimat kublai